Mawlong bade hawk. Hallelujah. Milong believe of heart rises. Hallelujah. God is so good. He is faithful in His ways. He is awesome. Even talking to you. He is worthy to be praised. Give the best praise unto the Lord. God is so good. He is faithful in His ways. He is awesome. He is worthy to be praised. He deserves all the glory. Our God is great. Our God is great. He deserves all the glory. Our God is great. Our God is great. Hallelujah. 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 Our God is great. Hallelujah. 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 Our God is great. Our God is great. Leilong Babha. Leilong Babha. Ulong Ba Dei Ba Yai Ne. Ulong Ba Krao. Ulong Ba Dei Ban Ya Ro. Leilong Babha. Ulong U Dei Ba Yai Ne. Ulong Ba Krao. Ulong Ba Dei Ban Ya Ro. Uri Hong Ban Yo Kaburo.
kraven ikke kan tenke som et try. Hallelujah, Jesus. The splendor of the King, clothed in majesty, let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide. King, clothed in majesty, clothed in majesty, let all the earth rejoice.
long ublay why but nga ba crown but crown with Jesus but crown with Jesus em don't be ba crown long ublay oh ba crown long ublay ba crown long ublay why but nga ba crown long ublay take a deep crown ba crown long ublay how great is our God how great is our God yes Jesus so great how great hallelujah oh see how great is our God with all our heart we'll sing how great is our God how great but call it just in a banana sing with me how great but call you me we glorify your name how great is our God how great is our God how great is our God come on let's sing how great are you Jesus how great are you Lord Jesus we magnify your name how great is our God how great is our God how great is our God sing with me how great is our God for all to see how great is our God how great is our God how great Jesus is our God sing with me how great is our God oh we'll see how great is our God hallelujah Jesus come on give a clap of praise unto Jesus and say Lord you are great så vill han try med lov bli vår krav but krav till sunniga step but krav till sunniga tingem ga tompi but krav till sunniga lång genom step tompi but krav till sunniga
Belong play but hard try. Ngi getting bhaga to make getting him getting it try. Ngi getting bhaga to me news nam our po try. But yeshania I'm making it to try. But belong play but bhaga and go try news nam but mentak and good Jesu. Ni pai shemi even ngi roi ka kartenga chomi. Ni ben crow you me Jesu. Me they hog trying even crow you me Jesu. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, try. Hallelujah, Jesus. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, Lord. How great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great
just need you making good try. Yes, but you're right, I can think of Tommy. Me long believe a crowd. Me long believe a hard try. Thank you, Lord, for your goodness, Jesus. We bless you, God. Live and ride, getting rush, getting bag, getting play shopping in Shong. You know, trying to eat your man, man, me, eat, try getting him, getting eat your man, try, Jesus, man. The goodness of God, all my life. All my life, you have been faithful. All my life, all my life, you have been so good. With every breath that I am able, I will do my life. All my life, you have been faithful. All my life, you have been so good. Lift a voice with every breath that I am able. I will sing of the goodness of God. Lift a voice and sing all my life. All my life you have been faithful. All my life, Jesus. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of your goodness. Of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Oh Jesus, faithful God. Oh Jesus, we can see your goodness, God. We can see your faithfulness, Jesus. We can see your greatness, God. We can see your grace, your love, Jesus. We can see, Lord Jesus, your faithfulness in our life. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Cookie corn gets on play, they can kill him, marshlet, you can pie shoe play. But I get think I go, I can kill him, but don't try. Lem the day getting I never get on me trying, and I'm laughing long, come near me long. Lem the day getting I never get on me cheese. Lem the day getting bahag to me try. And I'm laughing done what tongue, you can wait, try this, getting kurku, getting him get chonga. And ready try to getting I never getting bahag to me try. Bangalaban lick, and I do can see can go pa. Di tanda getting I never getting bahag to me can go try. Bangalang dangadang laban em can go try to get a kelemat. Di getting bahag getting I never to me can go jisu. Bangadang la try jisu when you Robert per crowd getting a chome try. Di getting bahag getting I never to me try jisu go bats kemi getting em get jonga. Hallelujah jisu, hallelujah try. Of God, and I will sing of the goodness of God. I will sing, and I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God.
Hallelujah, Jesus. Hallelujah, try. Nigga porish le ban ra ki tigi jingi shaban shong. Barang try Jesus melong play babaga jingem gajong. Try Jesus nganam la try Jesus ya gaban dan da ki we pat ki kentien ken go try ya gaban pen pau. Ya gajing bhava gajing ine gajome gajingem gajonga. Hani ga kleman is le ban pai so try da ga download gajing baro. Uble upe ya ga download. Ni ken mau ga por ga bau Samuel ule chagi ya gajong Jesse. U Samuel ula pen pau it ki khon ki jong o ki be itanat ki ba bhabri over ki ba bakhlanya Hagamet ka part ka jangkin reu bleu ong Samuel ubleu pet ya ka bashapo jang ka download ubleu pet ya ka bashabar reu bleu pet ya ka download tisle ini ka por ka download ka jang inong try ngai ka jing kanya ka jing aingo ngai ka jing kanya ka jing yaro ngai ka jing kanya ka jing mani ka bahata ma ka hakmat jong me try ni ka sni hani ka step hagbas dang juni usnem ngai ka jing kanya ka jing aingo ka bahatam shame hagbas dang juni usnem ngai ka jing kanya ka jing ro ka bahatam shame habas dang juni usnem ngai kan try usan kong ka rimang shinter ka jong ashame habas dang juni usnem ngai ka jing em ka jong ashame habas dang juni usnem ngai kan ko try ka download ka jong ashame many olot me making ko try just ba kora jonga many olot me making ko try just na ka jing em ka jong I kan ko pa many olot me making ko try I Aisha making ko try hallelujah Jesus I Aisha make jing kanya ka jingo ka jing ro shame batang shame ni ai ka babhata ma ni snem kan ko try Jesus uso nang kong jong ka jing mani ba ka jing shakri ka jong I shame kan ko pa mari nges kaman kur khui ngi kan ko pa hakis ngi kita yo kibnai ba kisnem baro ki baswana ka jing em ka jongi ni ka porang shle barong amen ka teng jo ka ko bora ka ni ka step ka long yang en ya sha ka jingjanai yang en ya sha ka jingjanai pech ki parlok jong pi ong yang en ya sha ka jingjanai utungai ka tengah ulong ujong utengah ong yang en ya sha ka jingjanai ya ro ya try kini ka dik en ka ba utrai bu ka donur ka jonga yang en ya sha ka jingjanai ya ka ba unong tho aga shiti jong ke nong Hebrew utho ya kini ka shiti but uong ni ki kintin yang en ya sha ka jingjanai nga kerpat ya I Hebrew wan pen sha ben so bhaban ya raban pun pulena ka benta jonga ngin phai menta na ka shiti ka jong ke nong Hebrew ka nong ka ban rio shiti jong ki nong Hebrew ka nong ka ban rio tungi ne pule na du ka khot ka ban kong Nabakunta na kaba eno ban kran sa pang ji kay ibanang kong sa pang Chris. Yangin yanang yaj shadu kadiktan janay. Kata ka de ke en ka ba uble bu ka donor ka janga hagane ka step yangin nang ya shadu ka jingjanai kani ka long ka ka ba uble ukwa na ka banda jang ka balang ka badon hajuwai pilayo shibun ke jinghikai haus nam arhajar arpho pilayo shibun ke jingkur khu hau news nam arhajar arpho news lem lalai no bat ke jing em sem ke jong piru banianu jor bat ki wei pat kisnem pila khamsan bat pila kenjo e ke benta ka ba kham haneng ha ke jing tip ba ke jing shaphang jong ble henre ka ta kampat shimla kut satia ke jing ya lenti ke jongi dan pring jong pi ong ala pendep ke jing pen baptis dan pring jong pi ong nga nadu bangala klabamot nadu bangala kharsin nadu bangala depan ke jing pen baptis yo kwai ngam shimla bamsho ya usikret ngam shimla di sho ke kintin banga kren ru ngala pengela bat karukom perkhat jungar ngala perkhat da ke ke betmai bunsin nga kwa ya ke ban pen so bhayo trai kani de ke ke bau trai shem so bhai pi dan pring jong pi ong house nam arhajar pau ke ka snem ya ka bangadang sedang ya ka ban ya lenti jinget ha ka ba ngala yo mat ke jingkur khu ke jong trai ki ba shikat dai but kataru ka long ka ba pen so bhayo trai andre ke ni ka we ka ba nga kwa ya ka ban ya ken tu pi yang nang ya sha ka jingjanai amen
Pilakan jo kat ne ka kerdan haga jing syakri utrai dan ne pren jompi haga bidai baka jing alam ka praise and worship o blay shala penun kami pi haga jing tray baki sengkena o blay la penun kami pi haga ban ye tray baki sang samla o blay la penun kami pi dan ne pren jompi pilalong ga jingker ku nam ta jong ka long yeng ga long sem ga jompi pilala ya ka ban ye slok baban job yaki shautrai Henry keniru kadega jengkot na gabenda jengpi kampat biang tang hakane kakerdan gaba pipila kiu menda pidon kamban kiu sakawai pat kakerdan kaba kham haneng kaba utrai ukwa yapi ba pinlong kita kibrio ke banang e kiu shaka JINGJANAI amen upol habau kren chapang kata upol upen kan mau iki benget bangi dei ban kletno ya ke iki besedin Henry ya kaba ngin ya mere syapersya jonggadak tung ini pai mentana ka stiga jong apsal Paul shakin nang Filipi galanong gabalain hangning i ya ke ka baw apsal Paul Ukraine hagi kentin ke jong bat kalong ke ka ba sngutenat ya ka baw apsal Paul haba Ukraine kini kentin wong ngap mere syapersya jonggadak ya kata ke jengkhot ke jong trai tung ini pai mentang ini pulih ngape syapersya kedak yo ke jingtong ke bag jingkhot chaneng ke jong blay ha ukris jisu amen ngabe syapersya jong gadak kedkhot bakat saw ngabe syapersya jong gadak ban yo ia kata ka bainong ha kata ke jingkhot ka ba kham haneng ke jong utrai jisu amen tingini pulih bang sa syusin ngabe syapersya kedak tinginong lang ini ngintin ngabe syapersya kedak ban yo ke jingtong ban yo ia ke jingtong kabaga jingkhot chaneng ke jong blay ha ukris jisu kabaga jingkhot chaneng ke jong blay ka ba ha ukris jisu amen kani ke jingkhot mendaw osnam arhajar pau pila pendap sibun ge andre utrai wong kon becha persya jong gadak pidang don sibun ge ba pidai ban le pidang don sibun ge ba pidai ban pendap pidang don sibun ge ya ka ba pi hap ya ka ban pej bha ban khmi bha ya kalinti ya hat ke jong pi amen nena takadaw wa absol Paul wong nga mere syapersya jong kadak aga ketin parengong I press towards the mark habong I press towards the mark mo hagata ketin baong aga ketin parengong I press towards the mark aga ketin kasila rangi pen one bet ya ka ongkum ni da ka ba nga tur syakmat nga le shitom mangan tur syakmat syapersya jong kadak habang keren sepang kenega jengtur syatei syapersya jeng kedak kapen kan mau nga sepang jeng ketu ke kentei bat ke jingpang misnam jengka ka Bible gitu kong baladon ke we ke bru ke badon ke jingpang misnam ka suthu baga jingpen khia ka dei tang na utrai bat ke ka bakalaja long ba habo ka yosngau bo utrai jisu lawan sa kata ke jakai ka baka ka syong kasa bat upai ba ubabun apdeng jong upai ba ubabun kani ka kentei kala pronge kalenti ke jengka kala ya lengba jong pai ba kamnong ka basuk ban ya lengba jong pai ba kalong ka ba ba ngam tip kanungun na pdeng jong pi pila juya apdeng jong pai ba banyak apdeng jong pai ba kadai ka wena ka jingjinjar ka bahadu ka dagata ngakan mau mensua dang red ipa janga ya lam nga sa ka jiseng sinat ngale jiseng sinat ta ka tai ialam ipa baraka ta ke jiseng sinat bangya ya haka daka kejat ngiyat bon genta namar ke jingyat bon genta kalong bala bon pelat upat ba habang ngiyat ka ya ka bangin prong sa kemat kani ka priru na ka daw jog jing bon pelat jong pat ba henry kala prong ya ka ban turteng ban treshitam ban poi hajan jong jisu upol habau kren sa pangkata ka jing kentur ban let syajan jong kata ka ka bala khat yengi ban yo ia kata ka award ni ka bainong upol wong ngayele shitom ban tur sedai ngahaban yele shitom ngahaban ya sha shitom ngahab ia ka ban IT lut met ban mensim amen ban poi se ke JINGJANAI kamlong ka basuk nga shemile de kamlong ka basuk poi watang haduk ni ka kerdan ka bambentaro kam dei yang ka basuk kumu senrang beriu kam dei yang abang kabasuk ya kabangan ai ke jing sakri ke tengah bangan ai ke jing sakri ke khun bangan ai ke jing sakri ke balang kam dei kabasuk
Bad na Lord kata ke jing syakri ka banga hap rup ya ka ban pejlede ke ka ktien ka banga kren ke ke jing perkhat ka banga perkhat ke jing bam banga bam ke ka riam banga riam hatu kata barok ka pensubhan em yo blay ngajubu ikini ke jinggeli bat ka jubab kalong ka ba bha ya ka bangan im ka jingim ka ba pensubhayo trai kamlong ka basuk Dena takadaw try Jesu ang hagan ka pertay pinikendo si bon ke jingjinjar. Habo pet syaki nong bot ke jingu. Habo pet iki senrahan ke jingu ang hagan ka pertay pinikendo si bon ke jingjinjar. Kaya kita ke jingjinjar. Kini ke jingjinjar gilong kita ke jingjinjar hagan ka do. Ya ka ba kumu banget pinamla bansu ya kersum bat ka pertay. Kumu banget pimla ban syok ika tengah, lani ban kenhit ika tengah, ban mahaya ka. Kumu banget pimla ban lek kata. Kumu banget pimla ban bam kat kaba yok hayo. Kumu banget pimla ban riam kat kaba pikwa ban riam. Kumu banget pimla ya kaba pin cutre kanono kakam kat kaba ai pisai pi. Kumu banget Pinamla ban chu syong haying manong kani kasiu try ngan syong haying kani kasiu blay ngan syong haying ngan numlet jing seng kumo banget pimla ban le kita kumo banget pidon shibon ki ba pin pendap aga jing em ga jong pi ka jing em jong ga jingdwai don kapon nga that ban ki han rekum u banget u ba hab ban mare sha kata ka thong ga ba ble lo bu na ka banta jonga nga haban yang banduai dan si bon ki kep ki bangala sung that ban ke man step man mid u kon yo thia ba nga hab ban pet ban khmi ku manga ong ipi mrs jonga imla ya ka ban khi chani chata bi thia haban chu thia bet nga haban pet don ka por haban pen kup jan yu kon haban pet ban khmi yu thia kum no man met ka shisha nga ban ke man step andre kumu bangai kumu bre jomble nga hab ya ka ban ke ban duai kumu bre jomble nga hab ban pedang ya ka phone men step badon ki bangai ki bong nga kwa ban ya duai rengkat bat pi nga kwa ban ya duai rengkat bat pi nga kwa ban ya puli bible rengkat bat pi haban plate na kam play ka mobile jonga banga haban dial cheki hakatu ka por balabu kam dei ga besuk Henry ublay ukhot yang apa depi ya ka bangin long slur ban ya what hapdeng jong ki ki jing kenduk ki jing yasham ngidei ban long slur namar haga jing slur hang tangin yo mat ki jing ki jong trai amen kam dei ka basup ka jing ya lenti pilgrim nganong ipi don shibun ki bru ki bakran chapang ki kon Israel balai ki kon Israel ki su imbe tangga ka baknyum ha ba ki ya lenti kat ha baru Moses ha kri klau Haba kili yauni rishat ding men med baru rishat laok men singi bau ya lamiki kili ka kamba ka bau blay le henre kata ke dang kenyum ngenong epi balai ki kenyum namar ki dang dei hitang ki brio ki dang dei hitang ki brio ka jingya lenti hari klau kam dei ka basuk ban ra ki kon gikti ban ra ki jing ya ke jing don jing em jopi baro na ka we ke jaka sha ka we ke jaka na ka we ke jaka sha ka we ke jaka kam dei ka basuk kalong ka bae ngidon kami ke jingai ke jong blai den ta ka daw u apostol Paul hagwe na gisngi ula let shakmat jong blai bo lo ong ni gintin atrai to weng no yaw ni sha ka do wang ita ki gintin u ong yu try weng no yu ni sha ha ga do u kwa yu try bo weng yu to sha ha ga do henrike e ka bo try wang ga jingai ke jonga ka da biang na ka banda jong me ko Paul Hebret filalap ikene te pulih Sapang uni kalau kepat laisin yang utrai ba on pen kendriano yang nanga Pilaban chem ikene ar korin kelenong ke bakat ar ke dekot ke ba pra ba bakendai pulih susu te ong hanga ke jingai jonga kadap biang yeme namala pencana ke bor jonga ka jingtlot amen Upalu leit so blay wa blay weng no yu sha ka do. Komu Kristan nga sem bakal palat ya nga. Hage jinge dei shitanga don ka por pilas ngo nila song shrai ba. Kwa ya ka ban ong ge ke ka bakam khor ka bakam pikan mau. Oh pide banget.
umlong pihak ban api kapor ke jong blay ban hikai ban keren ban pen i daga jeng id kumuk pa don kapor pila sosra banong kat ne ki khun ki le ngan shimru dengan pen kensen don rekum ke kapor kawan hagadon do jong pi ban pen kan mau pideu shakri jong trai kumno ba pidei ban le wat pen bitare lagi khun kadon kapor ya kaba ba piyat enti komu bangai ki parano ya trai jong pi kim shem lapoi hagata ka ba pi pimut kadon kapor ka jing perkhat briu pi lak perkhat da ke ka ba bakla pilamot ban le kata prai wang khun kan mau ba minong shakri jonga dan kapor pi thied ban duai piong ni nga thied ban duai nga kwa ban thia sngi prai wang medeu shakri jonga kan mau pengaruh menbangarang donas lakando barbor nga pelot di kapor jonga ka jingdwai mendangin yo ekani ka fasting banadu ka sngi ka blashai hadu ka sngi utrai kadon kalong ka ba adu kata Rekomu bangat utrai pen kan mawang kon. Shime kan ka fasting. Shime kan ka jingdwai. Ka jingele hagado kamlong ka basuk barbor galong ka ba bat ka ba juat. Mapi kumu samla lane kum ka samla. Haba pisha kriyo utrai. Piong an ladang ampat ka labamut. An ladang ampat desisha ubriu bala yang hapok karensan ban yalap lane ban yalame ka jingruai lane ubalaya long nang yalam haga balang ngan jindala le kum ni ngan jindala le kum tai han rei ubleu pen kan mai vi hey tuan pen shai pideu shakri jonga kei ba mi de ban le kumus samla nama don sibun ki bri ke jomblai ki baklet no ba ki de ki bri ke jomblai de na tagadau ki imbat kat bagimon ki keren bat kat bagimon ki yat kat bagimon pila banong balai uteu brujung balai ulong gumtai kadau barok kalong bau lak kelet ken bau dong usakri jong balai dan sibun ki bre ki ba ong gumne ngilong kristan de habang ile chike jeseng te ken mau pi pet yang aku mutemen besan hande na poi hap office pi pet yang aku officer pi haban penbiang ke pisana ka benda jonga dan sibun ki bre ki ba phong artali ki uniform kawai ke uniform ban le jinseng kawai pa ke uniform ban im haka haying bat haka jakat re jengke artali ki uniform Henry kongu kristan ganong fi nom la ban phong artali ki uniform kongu kristan pimla ban phong artali ki uniform kawai ke uniform ka bau trau la IFP kawai ke jankop ka bau trau la IFP ya kata ke jankop pi ban kop haba piwan sya yeng ke jong trai haba pidon hala yeng balaga yeng ke balaga ki kun ki ti balaga jong ke tengah lene balau jong u tengah pi haba pilet chaka chayau chahat haba pidon haga jaka tre penom la ban keliang ke uniform ka bau trau la IFP pi ban phong ke ta ke uniform andre don ka por baka ngi kum ki bangai ngi semjing ban phong tang ka we ke uniform ha ban phong tang ka we uniform kwa ban keliang uniform da dana po jiseng ni phong ya ka uniform jong ukon lang berat andala mi na jiseng ni poi syake jakat re ni phong ya ka uniform ka jong ujudas iskariot bandeno yaudrai hagaktin ka tlit dasu ngap kinong ani utote umsu desu ubre jong belai Marbaniang tien ke telet. Anda kena kedik jeng khot nak benda jong abat jong fi we pi we yang au bayang hang ni bade pi ke basngap hak tu ke jeka kani kedik jeng khot ke jong blai ke baong yang ne le cha ke jingjanai ke ai kata ke jeng khot bangin ye le cha ke jingjanai atra tu hi kai yanga bangan nyau yikisngi kom baong u David atra tu ikai yang abangan nyewi ki sngi ke jonga ka jingya lenti ke jonga saganu sngi ngadai bandon turaban ya ni keslakendo bangan nang haban pen jenai hadu kata ke por bameong well done my child hadu kata ke por bu trawang kon ngasem sngub hai me wan me turung cha ke jingja thaj ukpa jonga kata ke dek ka jingele ke jonga ba jongpi kani ke challenge nam ta jonga kani ke jengkop la ka benda jonga baman ke sngi bangga bangga de ban em
Utrayu hikai shua nga, shua ban hikai pi utrayu hikai nga. Ka jingkop ha ka jing halan ti ka jangi. Ban wengi ka jing sarong. Ban ai lahat ka jing sorit. Kadon ka poria ka ba am kwa shu watang ban kren po ki YouTube kadon ka por ngot rai. Hikai shua nga bangan long basoret. Nangta saple ka lahat nga bangan kren na po YouTube. Marga don ka por bangalaki ha karensan ka bahajrong. Ngasngaw kumba kalab kata ka de karensan ka ba penuhun ka donod jonga. Habang alej haslong kat sebelek breki thu nga. Handai de hakum kata ka por utra hikai wong ka ka jing shem jome. Ngotrai kalong ka batli bat ka basuda. Kalong ka batli bat ka basuda trai hikai shwa nga hagendong hadu bangan de long breu basngoret. Balada ka day nga bangan yeng hakmat jong ka kamera try. Ay bangan yeng kumwat diaro jome. Usakre jome. Baya ka jankup jome. Kan yailong hagam met jonga. Kuki bruga jong blay. Kani ka jong kot. Wa apostol Paul haka jing yailin tiga jong ukam day ka basuk. Wang don sibun ki poria ka ba. Wa apostol Paul wa haban ya kun ya kani ka tma joga jingem. Ya ka ba kumu breu. Ka don ka por. Ka ba haban yama kamat ka jong try. Bansa narya kani ka do kam day ka basuk upol habo kren sa pang kani ka do wang man na kapor la pelong ingi kum kilang berot ban let siya ka jing penyap upol wang ini intin yang ala sanar penalem rengkat badu kris ya ka eba on sanar pena ya ka jinglong ka jong aba ka jong pe kan mau kani ka way ka jing kapat ka de ketang ka jing sedang jeng ka jing yat lenti ka jong pi baru try amen la kapat pi la khai pi sa ka hima ka jong blay pi don kam ban yat pat ha ka ta ka hima ka jong blay bat ban long ki ba janai ha ka ta ka lenti yat ha ka ne ka jing yat lenti ka jong pi ha ka hima ka jong try ban long ki ba janai man la ka singi pi ha ban sha sa nar pana man la ka singi pi ha ban sha sa nar pana ya ka on sa na pna ya ka jinglong ka jong pi ba ka jonga mangahi marwe nga haban sa na pna manong shim trai sa na pna ya ka ni ka jinglong jonga habong sa na pna ka bamon ban pen kutno ya ka tu ka jing trai kam ka jongka ha ka jim ka jonga ka jinglong badombe ka jinglong ka ba ha ka tim paremong short tempo ka jing bitar man ka por chu bitar bet kani ka digi jinglong joga do nga haban sa na pnaya ka jinglong bomla ban yaisha ya kani nga haban sa na pnaya ka jinglong bomla ban i ya kani nga haban sa na pnaya ka jinglong khapnap ka jing kwan mentoy ya kani nga haban sa na pnaya ka jing bom ka jing jaito bom kwa ban duai ya kani nga haban sa na pnaya ka kajing pemkuat ban puli ka keting ke jongblay ya kani nga haban sanar pnaya ka malaga singi ka pidang ya eklenti jong ke jingai haban sanar pnaya ka hadu ba baro andala daban salut ya kata ke jinglong basni jong pi lor jo kedeng pna badehang ta pila ka ban ong kum ong upol ye nga ban im longo kris ban yap kalang ka jeng mentoy abakado upol wang itu kintin yang abanem long kris baban yap long ke jing mentoy upol lagi singi ke bakado ke jing alenti ke jengo wang ini kintin ngala ria ke jinget kan mau ke jinget pidon kamban ri tengin dong lang ngan ria ke jinget lada pim sumar bahaya ke jinget unong tu unwan bantu ya ke jinget napi dan sibun ki kristan ya ka ba ki day ki banget tang ba ka jinget kam dan shu a believers with no faith ubanget klem ka jinget kali Jesus ngoy kita uday tu uday ubanget ka bamod uday kristan uba julet ci jiseng uba juai ya ka jinget slok ru uba juelam ka praise and worship ka ba juye benta Andre anda lawahat bah ya ke jinget om syam na syam hang ta
Bad habom don ke jinget. Ke jingim. Kalong. Kabatala. Naman nginam laban pensubhayu blay. Klem ke jinget. Nginam laban pensubhayu blay. Klem ke jinget. Tedena takadaw. Kum ki banget. Ngi hapya gaban. Kmibha. Ban sumar bha. Ia kata ke jinget. Haga jingim ke jingim. Yoba don unong tu. Ubawan tu no ke jinget. Nape. Ken mau hagawai ke sengi. Jesus Christ wong kum no ke senran. Wong api ke peteng benri ka bamnget. Shano ke jinget jong pi. Hangno ke jinget jong pi. Pi ke peteng benri ka bamutlop. Baka bakan riang. Ujisu Ukraini ke senran. Wong hangno ke jinget jong pi. Nama don si bon ki banget, ki day ki banget tambah ka jinget kam don shu, kalong kum ka ro. Henry umoina dan shu. Ko ki banget. Kum ki banget hau news nam arajar arpuwe. Dongen ya ri, ya ka jinget ka jinget. Banum non menu balak bantu baluti, ya ka jinget, ya ka bangalanget hau tra Jisu. Ya ka jinget ka bangalanget enam dan menu balak bantu. Henry ngadai ban ai ya ka jinget junga. Ngadai ya ka ban pensan ya ka jinget junga. Ngadai ban penrang ba ya ka jinget junga. Ngadai ban pelong ya ka jinget junga. Kata ka jinget kat hadu mandala ban pen kendria ya lomba. Ya ro ya tro. Pi ka jinget ka don kamban san. Tingin ang lang ka, jinget ka doon kamban san. Nena takadaw, bangin poy siya ka JINGJANAI, bangin let siya ka JINGJANAI. Ken mau ngi doon sibun kay baday ban le. Ngi haban, kabaneng kong galong ngi haban sanar penalot iya ka jinglong do jingi baro. Amen. Sanar penalot iya baro ka jinglong do baro. Hadu bau blay uang iya ka jingtelot ka jome on pen klan. Namar hadin bala sanar penapin satelot. Piang ani pleng ngi ki brege jong blay tingi susah job bet dan sibun ki brege bo angom da lada pilong ki brege jong blay pin hap susah job bet pe jus ngogum da mlong bane mai mlong bane tim mlong bane genet ha ai go yo blay nam ta jogata ki brege ki ni i ya ke jing tlot han re hap den jo ke jing tlot utra wong pin i ka bor ke janga ka bamot pin i ka kamba ke janga pin i ka buram ke janga. Hallelujah. Hakapor baka percaya gong tu te udah hitang ubangai te mlak ban lei pe. Hakum kata kapor blai wang. Pimot pi ki bamngai pinjab yau bangai. Dan lei ru em kan mlak ban longgom da. Ubangai barbor unjab ya ki bamngai. Amen. Badai hang ta bau traun kentiu ya pi. Utra on ra ya pi. Kumba ublai lale hakapor hendai haka Bible. Amen. Ini takadaw ngidun kam ya kaban syak sanar pernah ke jinglong dok jingi barok baladang ngila hap aga jing telot apdeng joga ta ke jing telot namar bala sanar pernah lut barok ngila telot ngiong ngi pleng ngi dai ki bri ke bam don bor hap deng joga ta ke por bapi ong ngim don bor pleng utrai wang kokon ka jingdu bor jong pi ka long bai ka bor jong pi bar khoi la sanar henre kan ma kan ka we haba ka bor jong pi kam trekam ka bor ka janga ka satrekam kan mau Moses ha ka por bu dang klan yu dang shat ula yelet ya ka ban yele yu nong Egypt bala penyap yu nong Egypt tang da ke minute penyap yu nong Egypt bu tep au siap kata ka jingla jong kata ka bor ka jong kata ka ikhtiar ka jong kata ka buram ka jong kata ka e ka bu dona ka jumut perkhat jong henre kata ka feel pat don kapora baki breki snow baki la job henry ki sharam andau Moses ula pet sapori midian dal poi hang tawang pleng ngamlong ye bahabangan syong hari klamar we kenja ya ke jinglong sarong jong ula weng lot bara utrawi iba ke jing sarong jong Moses mdan shu bar hagum kata kaporu blai wang ko Moses memdan bor shu Moses hidala di ula plawa ngalau betlun ngamlaj ban keren menu bani tu yang menu ban ngej yang Ublay wang katagan ke bang aku nam da jong me ko Moses ayu mi don haka kti ke jame wang adan tang yu ding do kala bahaya me be dan tang ding do dau tau ding do jume men yu iya ke buram ke bakra ke bangangan sepen pau haleluya dan ke por ke jing tlot ke jing yu trawangan sepen ngan pen pau ke bor ke jenga iki ktiar ke jenga
Ya kene ko wenga suthu ha ka por ba utur ngi dona ka jing shakri mong ya lenti ka jing shakri ka don ka por ya ka ba ha ka ta ka jing ya lenti ka jonga na pet saudongong ka to trai lakot ki parlok ba ro khat ki ba jukershan nga ha ka liang ki ba ju ai ko wen sipo ki ba ai ki jing kershan donation ki la lailot ka to nga lakot banga setenat ya ka ser ka jong trai wang angu yu blai ba kita ki nong kershan ki jong me ki la lailot ba ro kim sim sakri kim sim la su ban kershan me ban menta men no mi isu ya ka ti jong ki we pat hanai me ni i tang ka ti ka jong ngai i ka ti ka jong trai haus nam arajar khalai khat saw ka ba ki nong elam pa slong ki jupe yong shudrak un yang hang no na angu yu blai ka por ba ki bre ki ong ula do bor umdani esho umdan sho ki bre ki ba la man kershan yo umdan sho ki bre ki ba ye yang rengkat ba do baro gele milot bade he to ka por bo trai da kar khu ye ka jing im ka jang ka ba ngampat chupoi berkat bad hadu bangin yo bante sendan ye ka yeng ka jong trai ba anda ngala da bante ka yeng ka jong trai hang te slong ke sawan hyong ni i ba pleng ko trai long lem rengkat ba bi ya royo trai ka pertai kan sei bo trai long na ka liang ka jangi ka pertai kan sei bo trai long na ka liang ka jangpi bad aga ne ka jing ya lenti ka jangpi sa ka lenti jang ka jingjanai pendep bansa nat penalut ke jenglong jang kedok baro anda pila dap bansa nat penai ke jenglong jang kedok baro sumar ya kata ka jingait ke jangpi amen ka jingait jangpi kan san bad ha kata ka jing sumar ke jangpi ke jingait klet ya ke bala lep no haba on klet nde ban klet ya ke jing bahaga jang trai klet ya ki umat jang ke jing ketang amen klet ya ke tu pop ka barenjan jang pe tra wang wanum ken mau shu ngarungam ken mau shu anre ya ai ba pide ban ken mau pin ken mau ya ka kam ba krau ka bangale ka jing im ke jang pe tu tra wang wanum le kwai chu tu ka pop ka bangla bret ha ka pung jang ke snam hagawa jaga snam utrai wang wanom le kwai sho itu kapop ka bapila le baro shikata naduk bapidang rit haduk bapinda don laga jong ke yeng kesem kapop ka bashirenjan ri utrai wang ia katu kapop jopi baro ngala lumlang baro ngala bret ha kapung jong ke snam wang watnom le kwai sho andre ke ka banga kwa ipi minta pinsuken mau ya ka bor jong ke ding pna bada bapiken mau ya ka bor jong ke ding pna kata ken ka banga kwa na ka benda jong pi amen ye ke eng bangi don kamanai ke jing pla ngi ai ke jing pla om ye ka pok bangi le ngi ai ke jing pla ye ke eng ke bo trai u le ke jing im ke jingi amen ye ke jing pendap ke jong trai ke jing perkhia ke jong trai ke jing alam ke jong trai ye ke jing ai ke jong trai ye ke jing snai ke jong trai ye ke jing e ke jong trai ngan yai wai shadu ki bam jakot ye ra ye trai bat ye ke jing le ran jong abaro ngala da ban keliang anam kan masuk kani kadai kesengi ke bab ngakwa ban ong ipi ye ke jing le ran baro la tep banam kan masuk kan mau ye ke jing krau ke jang trai pin jau mat ye pin jau mat namar ba pi songo yo trai barbora banga mani yo trai na jau ke mat ka don ka por ha banga kren ka kuboru na jau ke mat don ka por ki bru ki klinga ke daw ba pi jau ke mat kadaw banga jaw ke mat kadaw kalau mga sngo it balat yo trai ngas sngo skun balat yo trai bola le ke bapa na ke bapa ta ma ke jim janga asu skun ya kata den ta kadaw ri ke jinget ke jingpi em ke jing em ka bapen subhayo trai klet no e ke tiki pop ke jing renjan jang ke dok baro namar lada ban saal halor je ke ding pna balada dang don ru yaisa e ka halor ke ding pna hadu ba ka dalut na ke jing em ke jingpi bar hadu bau kris Allah ke jing ke jompi